don ka jing persang bat pesoto bakra na kata kadao na community bat kila don ki media house ki bal pentip yang am kilo ready ban host ka debate bat bagi taru ki long sajan ki baju keren bahai kata kila long ki bakloi ban jingiatai tenga community bahadin juga assembly session kan don ka jingiatai bat hakani ka jingiatai upai ba unyo so ya ka jingiatai ka jonga ku president juga voice of the people party ya kan nongrim ka jingi ka bri ba ka article 371 bat kumnu ba kata ka article 371 kan ya rap yang ke jagre bat un sa shai kadari ya ki jing persang ban pentami ki jing pente ki bam don ya kan nongrim ki bam don ya kan nongrim te ka por kan poi mangen on ladep ka assembly session ni ki channel ki long ready ki bla ngala confirm ki ba to ngala willing kita ki wiki liang long willing begini debate ai pai ba un bisa kage beli bak article 371 ka don ka jing persang ban pesoto bakra na kata kadao na community bat kila don ki media house ki bar pentip yang am kilo ready ban host ka debate bat bagi taru ki long sajan ki baju keren bahai kata kila long ki bakloi ban jingiatai tenga community bahadin juga assembly session kan don ka jingiatai bat hakani ka jingiatai upai ba unyo so ya ka jingiatai ka jonga ku president juga voice of the people party ya kan nongrim ka jingi ka bri ba ka article 371 bat kumnu ba kata ka article 371 kan ya rap yang ke jagre bat un sa shai kadari ya ki jing persang ban pentami ki jing pente ki bam don ya kan nongrim ki bam don ya kan nongrim te ka por kan poi mangen on ladep ka assembly session ni ki channel ki long ready ki bla ngala confirm ki ba to ngala willing kita ki wiki liang ki long willing begini debate ai pai ba un bisa Lalu pai ba usno ba kata ka nongrim ka jing batai ka jing kamlong ka basinga nani ka bakhan umat kan tai ni mo to mo ndai la pai ba u yo so ye ka jing bachai ngam ar te mo so to baka e ka jing pensai ka jing namala ba ni simi ka lu ko mat ni sim ta mon job election ni simi ka mat ki ba mo ki ba laban kataru ya ka electoral politics ka jing ya ka election ka jing hapre pai ba andre ya ka e ka ba ni so to ka long ko ba te yan hapan trend amali yung it's time to call speed is speed klari ka por bingin kabali kabayong enough is enough kajing alam bakla yung pa nino melang bakla dalili tihani hindi soto baka article 371 ka kam climb board bat ka don kam bani yo ay kachira dengan sakaran pan amar kam pati ka por baka karen in detail dia kanika issue ele finsili isi nakaleng ka jana kan sa don kajing kita kiri usai mau ke bala pasika ya si ke balong pembalka habo pai apa iki ya si ubat ka kan di siban nget mati pri ke pas ga ni pet ka to kecil dalam bakal ka kecil sim kabu ka kam ka bagi kibab sim kabu dalam bakal ba ina mala yano ino ko magi pada apa pai kat bangi tang ya ke kecil tre ke ko polis ka barai men siam ki pai ba ki wala yang scam wala pringi ci sam berngem berset Kim bobon ki ko jing berngem ni pai ba pemat pai ba legit baru penjawab dan belum ya ka voice of the people party po KHDC baru ka don kecil kun ka ba itna po giant hills autonomous district council ka ba ni yo e job ka party ki constituency but nasuko aman ni ba ka election na po KHDC ba po JHDC pe ki brio po JHDC kim yo e ka jo ka la ka kabu kumba yo ki pai ba ki ba po urusan juga KHDC di nata tau di lahapan mat de jing sharan kapo JHDC dan reka mogiong ni suho yo sur ke jing palpa ni dan ke jing kelmen ke beskem ni dan ke jing ke beskem bangin job pat shisha ni so bahang ke bling bang yo ke jing job harga KHDC bang yo ya ke jing job hang te apo JHDC wala ringim yo ke nombor hang nga so ke jing job namar pa ka ni ka kom perkhat ka thamai bat ka politics ka khoi ka basubah ka sedang banyo jaka ka jingum jing haji ke bre po jandes kumba ka long manta ngin haban khot choy ka jingalang ha ke bre bat ka giant hills ni haban analyze ni haban watch ni haban postmortem kindiat kia ka jinglong juman bali bangi job tangkat ni ho nalo ta ka daw ka bangla pan pau baka election apo giant hills bal po khasils kamlong kumju kipai ba jong giant hills kimyo kum kalat ka kabu ka ba kipai ba po khasils kiyo ta ka jingla lu ka do ka jing penting ka jing perngam ko bon jai bon rukom te ka party kan chim ye sin jamban khot ye ka jinglan nakam ta ki ni ki MDC bat ka party kan se chim ye ka sin jam
nomor kapor kadang kelut kampat kerki ni job tang prangut di kan seshim me rai bat kan sa panpawat shekilat patai kapori ke ekapa kapatikan le apo JHDC Wisconsin nomor kataru kadiga thongga jing bangin sei ginang lam ngin groom ngin train ngin promote yaki leadership kanamba ondangi ngila shangthai na kaniga kam kan leadership kan nomor ka bathli kan don pak leadership long ready banyalam baik party ban peteng ban agi jik shakri yaka jatmandri ning kong ka bani haban lek apo district council ke JHDC along ban penkot yaka kontrek karang kecil kita berapa kod sudah dalam baik penting tagal kita ningkong ban penting iki kamtam hakini ki ka extended period ngila yo jitip kadang kalau mereka kabar turmur haruk kata bakal mereka kalau ban Februari ikatu kan iki sitting MDC bakin tangan pai biak ini aingo iblis sim pada jisa kalau bahai di pai bak yo ban ban kod ke discount ban wanra yang dia ke kod ke subah ban le ke benda ban pension ada discount voice of the people party kan tim kan hon bat hari kat ni mat ki bangila bread supaya kita di mat jingkula di mang jingkula dengan supaya tak terjadi